Katnat CSR jangka company Star Cement lum shnong hinen ka sngi ban menta ka sngi kala pelong ya ka program sam dawai shaki pai pa Nongshong shnong jangka shnong lum shnong bat shnong bridge non East Jangle District ha ka ba kala danru ka ai bat ENT screening camp bat lai spa lai phongun ki Nongshong shnong na ki te ki shnong kila yo jingmyntoi na ka ka program sam dawai kila dan art spa phoingun ki ba na ka shnong lum shnong ki bare poi shakani ka program sam dawai bala pelong hinin ka sngi halum shnong community hall bat shi spa khnai ngun pan ki bana shnong bridge non kila poi shaka health camp bala pelong menta ka sngi ha RCLP school ha shnong bridge non long ba ha kini ki health camp kila wan ban le ni penya da ka kan hun eye specialist ka bana Rayan Eye Care Center Shillong but Hakabe day but ke ENT pan lapanya de ki Doctor General Medicine MD Specialist ki bana dawai na krial bana lum shnong PhD ki Nongshong shnong ki bana lum shnong bat na brichanan ki le poi shaki health camp ki la pen pau ka jingsam ya ka company Star Cement lingba ka tanat CSR ka baju shim khya na ka por hakabe day bat ka kwat ka kya jong ki Nongshong shnong da ka ba pelong ki program sam dawai lingba ki free health camp ba pelong ha ki shnong Ini dia dia mana ni nombor dia tunjuk tu saya. Nikmat. Ni nikmat ni yo nikmat. Nikmat. Sorry. Xin này. Vâng. Sổ hay làm được rồi. Ini dia. Đó. Lên